hatu ka long ne em bangin shad ha jingiseng kidon ki briew ki ba ong yanga beli piju ye shad ha jingiseng kadai ka ba ile chong shit kadai ka ba ile khle biej harenga kwa ban ong ye pi ha gani ka por baga jing shad kadai ka we na ki benta ke ba ngiyaro U Blei ka sam ka lanang ka ba shispa san pho ka khot ka ba saw ka ong tu ya ro U Blei da ka jing shad na kwa habangi yaro U Blei nginum shiro tang ba shu thap kti hynrei la da ka long ka ba la lengin da shad sna na khmat jong Blei namar haba don siam ka don ka jing lai lut kanu ka jing seng ka ba siam ba khut jong Blei u yo ban tre lai lut hang ta ka judon ka jing shad jing kemen u pol wong ngi long ki ba biej na ka benta u kres kimat ong yang ngi ki ba shad na jing seng ki ba biej hynrei ngi long ki ba biej na ka benta jong Jesus Christ ngim shad namar bangi shong shit ngim shad namar bangi le khle biej ngi shad namar ngi dap de ka jing kemen ka jong utrai mnei le de ki briew ki kren ben ya fi mnei le de ki briew ki ong ma pi shad khlem sngau thu hynrei nga kwa ban ong i pi ga ni ka por la da pila sngau thu hi katnu U Blei ula le ya ga jingim ga jong fi katnu U Blei ula map katnu U Blei ula isnai katnu U Blei ula pen khia ya fi pinom la khlem shad ha khmat jong u Jesus Christ u shad ha ga Bible u sim David u shad ha ga Bible la da ki ne ki riu kraw ha ga Bible ki shad kat no tam yang nga ba de fi ka day la da ngi le jing seng man la ga Sunday ngin shad a khamat jong try but ka day ka ka ba i biej da khamat jong ki briew hynrei khamat jong Blei ka day ka ba pdiang sngewbha